Na Rympei U ka channel nabynta paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Hakawai ka jingjia haki benta jong ka khappud jong ka jalam Meghalaya bat Assam lakan nok bakawai ka khynnah ka badang rit bahakarta kalajan sha ra bor bat le donbor hawai pulit Assam ubadang up duty hakawai na shnong haki benta khappud katkum ka jingga ulum khubor kani kalajia hakajan mit jong ka Hynñiewtrep hakapor kumbasan baje ai hakaba lakan nok bau new pulit Assam ubadang duty hakawai ka shnong khappud jong ka ribohai district ulat Thmu ban le ka kam basniu bha yakani ka khynnah ka barang rit bahakarta shu la pentip ru bau new pulit jang ka Assam ula penloj ya ka jan jang kani ka khynnah tangba la shem no ki Bri U yakani hakaba new pulit ula phet no nakani ka jaka bat kani ka khynnah ru kam tip Bri U shu bat ru kalalaj no nakakti jong new pulit dakabadan ki Bri U ki bawan bat ru ki balawan ban yarap no yaka ban laj nakani ka kam kaban le donbor daun new pulit jang ka Assam hakabay day bat kani ka jingjia nakaliang jong kupa jong kani ka khynnah ulalej ban ujor FIR haki pulit jang ka jalam Meghalaya.